Mynnin ka sngi hadien ïa kaba ngi la ïohi ïa kato ka jingjia kaba la jia hangtei ha sor Shillong, ïa kaba na ka liang ka party VPP ha ka jingïalam jong u Bah Brightstar Marbaniang, uba dei u MLA jong ka Mawlai constituency, bad Dr. Ricky AJ Syngkon, iba dei i kyrtong MP na Shillong Parliamentary Constituency. Mynnin ka sngi ki la pynlong ka jingïakhih ha nongbah Shillong na ka bynta ban dawa ban thung biang ïa kitei ki lai ngut ki officer ha kaba dei ha ka tnat Lokayukta, ïa kaba ki la shah weng kam khlem kino kino ki daw. Te kumta na ha kajuh ka por ruh ngi ïohi ïa ka HYC ba ka la mih madan ban dawa ïa ka sorkar ban pynurlong noh ïa ka ILP, namar mynnin ka sngi u Amit Shah u don ha ka jylla Meghalaya. Bad mynnin hi ka sngi u Bah Sainkupar Nongtraw u la post ïa kawei ka post ha Facebook page ka jong u kaba u ong kumne: Phi sngew sarong ba ka India ka dei ka ri synshar paidbah. Ka India kam dei ka demokrasi, hynrei ka dei ka theocracy. Lada ka demokrasi jong ka India ka dei kaba ïeng na ka bynta kata ka hok, justice, ka jingkylli ka long shaei kata ka hok. Lada ka demokrasi ka India ka long ban ai jinglaitluid, haei kata ka jinglaitluid kita ki nong India? Lada ka demokrasi ka India ka long ban pynthikna ïa kata ka jingïalong ryngkat kyrdan, equality, ka jingkylli ka long pat haei te kata ka equality? Naduh u snem 1947 ter ter la shu pynbor ïa ngi ban long ki nong India. Ka India kam shym la don jingmut ban pynlong ïa ngi kita ki nongshong shnong ba pura jong kane ka ri, ba kan ailad ïa ngi ba ngin long, ngin leh sngewbha, enjoy ïa ka riti synshar ri jong ka. Bad lada ngi dei ki nong India, ngin ym ïakynduh kum kine ki jingeh kiba ngi mad mynta. Ka jingshisha ka long ba phi dei tang ki second class citizen jong ka ri India. Kine ki dei ki kyntien ïa kaba u Bah Sainkupar Nongtraw, uba dei u General Secretary jong ka seng HNLC, bad ha kajuh ka por ngi ïohi ba ka seng HNLC ka dep ban ïa pynbeit ïa ka sorkar, bad ka sorkar ha kine ki sngi kiba la leit noh ba ka kwah ban ïakren ïasuk noh bad ka sorkar India. Hynrei ngi ïohi ba mynta ka HNLC ruh ka la kynran noh shadien na ka bynta ban kren ïasuk bad kane ka sorkar India, namar ba ki sngewthuh ba ka jingkwah jong kane ka sorkar ban ïakren ïasuk ïoh lehse ka dei pynban ka jingriam lane ka shrip na ka bynta jong ki. Te kumta ki la ïehnoh noh ban ïakren ïasuk bad ki la withdraw noh. Hynrei ngi ïohi na ka liang sorkar ka la kyrpad biang ïa ka HNLC ba lada long kaba lah ngin ïakren biang, ngim dei ban kyrkieh ban withdraw lane ban weng noh ïa ka jingïakren ïasuk. Hynrei ki la kyrpad na ka liang ka HNLC ba lada long kaba lah, jied ma phi ïa ka jaka hangno ngi lah ban ïakren bad hangta ngin ïakren ïasuk noh baroh arliang.